Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Uba Daniel Stone Lingdo obolong umuktiar, jong ka yeng bisar Supreme Court ula kerpat bat kentu ya Chief Engineer Building jong ka East Khasiels District uba F Marbanyang. Ban Penteri Kamno Mardor ya ke scheme Members of Parliament Local Area Development Scheme na kabentaban sna ya ke Traditional Handicraft Industry hakasnong maukelay kabadan ha West Khasiels District. Hakajing kran bigilap thai kubor hakalai puitrik benai nailar arjar khat kandai uba Daniel ulayuthu ba Commissioner jong ka South Delhi Municipal Corporation ulamang pisa lai pisan lang na ka scheme Members of Parliament Local Area Development Scheme na do ka laitrik benai kelalengkot arjar khat kandai pat ya ka pisaru la depan pha show Deputy Commissioner jang ka West Khasiels ya ka bala menjeru da Member of Parliament ka Rajya Sabha u KTS Tulsi Katkum ka sithi jong ka laitrik jong u January kasnem arjar khandai arjar khandai lengba u Commissioner jong ka South Delhi Municipal Corporation u lapanmi ka order lengba u MP jong ka Rajya Sabha KTS Tulsi na Delhi uri member jong ka Lok Sabha jong ka Rajya Sabha balo itho ya ka sinong mokale ka West Khasiels kum kawi ni sinong ban develop ya ka ban baha ya ki jidot kam jong ka ji sadim jong ka jaka kamtam ban in kethup ya ka sinong kum kawi ni ki model village but kapisa ka ba ula Depa lengba ka sithi alai tarik jong January arjar ka khandai ka dei halor jong ka traditional handicraft industry te ka ka banga don kam ban ong hang ne ka longba la don kumba prabanai la khenyo January chitarik alai tarik January arjar ka khandai ado mentau ne August la don kumba prabanai te ngimpat simla yo I ne ka leng jong ka bor sarkar ba hangne aga jala ga jungi I ba la ka simki ha ro kane te dekho kane ga banta ba nga wan ban kerpat no ban ai press release bani sngamu sibon hero MP KTS Tulsi u ba itho ye ga sinong mo gale but ban develop ye ne kom kawi na ki model village te ka manta ba kane ka kamla ye ga ban trekam na ban state ga jing trekam kadin na ka department jong ka na jong chief engineer jong ka PWD building ba F Marbanyang te aga chi cha na ka jong ka jingkar pa yu sahab ko F Marbanyang ba uhaban singo thu kumba prabana ya dot banta dan pala ban trekam aba ka sinong ka sedang ki workshop ka sedang ki barong ila perlu bon bhaga po na banta kane ba udai ban sing thui ka jing jong no kandong han to ba ko haban pen don kam pen trekam kam kloi ya kare mare ban bunsen ki bisa ki bawan shabar kam to central ala rekem la pen don kam ka por ka ba pem ki haban refund ti kane te ni kum ge nung song sinong kam ta mga way na ki representatives jong ka sinong han to ba ka sinong ga ki ka thoi ba ka bu ka jing kitli ba pen kam ti hanga ban proses ni kane kam te ngaro ngasio benut lada kane ka hukum kane ka pisa kan chulet no klem la pen trekam te nagaling jonga sibu ta kine ka jigarpat ba haba ka wan ko kane ka lat ji kane ka sinong no sinong ki don ka jing agno ba no ba trekam ba ngasio kamen ba nagaling jonga ngasio kamen ba kita treshi tom hadu ka ta pabia de berkane te menta ka badangsa menta ka syong sei ba F Marbanyang ya ka ba in proses ya kan ka kam kloi namar kala yakra no Delhi kila ong yang ba balai kan ka kam ka slam ba ki haban reform no te ngasngo pangnut lana ban ong lada kinong trei ki badai pe changne kim simla tip ya kata ka jing don kam ba fas installment de bala la pha ka poi ka life sam lak ya manta
Yang ni kapisa ada pak nalu Commissioner jong South Delhi Municipal Corporation selang bakal recommend jong KTS Tulsi mentang kapisa lapoi siau Deputy Commissioner jong West Khasi Hills. Barang layu ban yakendo Deputy Commissioner jong West Khasi Hills ro ula ong mentang kasyong batch langi Chief Engineer yang PWD building ba F Mar Banyang. Te nganam simdor kan uno kajikan tho ba Banyang kumu Chief Executive Engineer kumu sahab. Ngai nga suka pa kino ki kam abi ada dengan development saya ingin menghabat dia pun ruga bisa kelapan poin segi kru sini sikma tradisional handicraft industry ke yang mentar dengan life sun lah ngai kat kum kacing sisa ki model village ki poin di kru bakal road sepan bahai di surok kan to kan include si ki way ki solid waste management kunta tata dan rai nak ting jong apa dah ong ba kan ayu haba ka office battery kam bahkan sim kum garanti ban proses kam kerki apa development kawan secara jelas kamu di haban ban speed dia kam